Hadian ke jing yo pediang jing ujor na kinong song snong halor ke jing ay beteng ki bar jala ban ti mau ti siap bian ha ke jaka ke badan ha kapot ke hima jirang bat asam na kaliang ki noi lam jong ki sauseng ki badan ka than bekentop ya ke Riboy People's Council RBPC ke United Henyotrap Movement UHM ke Henyotrap Youth Council HYC bat ke Henyotrap National Youth Front HNYF ban penlong ya ke jing jurep syakite ki jaka. Haka jing le jurep ka balapan long haka sautrik nai wing araja arpusan na kaliang ke kunhon ki seng kala lap shisai ke jing don jongki kam TBA nyau mau bat siap kat ba ki brio ki patreipat ya ka kam kila pet krat na kita ki jaka bat lap satang gitiar kitar jongki. Hapakran sigilat pathai kubor na kaliang ki noi lam kila penpau ke jing pitar ba ka kam kadang yai beteng hadu menta watla kala don ke jing khang na ka National Green Tribunal na lor kata kila kenturu iki bor badekmi ban le ya ka badon kam halor ka mat. Baik ini, iyo ini dekat ke bahasa itu, ini apa hima jirang. Baik, kipet yang ini, kini ke proof jongki. Baik, kini ke mobile. Iyo ini ada ingin ai sepulit. Dapat penmi ya ke jenisnya, kumno pulit utrai bah apa ada ni. Kini ikut. Kapal ngok mentak kalong ba wat ai wan jurip hiang ne ba ada ngi keli ki dong trai ki ong hana ba ude usar naporani u ai bore kine tinggi ngolongo kat u we u ta ude u dong pe gabha kambiat jong kane ka thain ka jeka jungin re mo u pen ban u pen slor ki bari tengi don dekat ngidap ka jing sosi ka bakrau te ngidap ka jing ngau lengo ba ki breu ki bayai nanti nang to te gi ong ba hana ba ki babun hi ki badon ki badang ti mau tu te nagliang jongi kesan ngi hiar jurip hakate ke jaka bat kapal ngo kalong ba ngilap hi wat ki kaliru wat ki breu ki klam lap namar ngatarai ba kila ya pet no te le ki jinglap jongi badeng ngilap kum kini ki tiar gitar ba ki badon kam te ngimmer se ngiman ra kini ki tiar ban ngimmer se ba kini ki tiar ngi kurup ngilayo ban kurup bat ngilawan nyemut ban IT saka big forest office apa yomuro te kejingkeli jungi kalong ba haka sorkar bat ka NGT atau nadu ber seketa kila dap bu bat keliak dap khang ya kane ba kila du bu ka any hatu bali kini ki dekar kidang yo benti mau sahai bat kejingti mau ba klemting ya ka any te ngi bu jingkeli kum kiseng ba balai kaya jia be kum nem parabor mangi kiseng ngilek are hala habangi poi hang tei bun kinong berngam yangi taki bar jela hani ngemen se nginwan pendem tedong yala de namar ba habangi lek mangi taki seng are ki bami nang tei ki babun ba tengi men se ngi habaki bru ngi khamlam tengi ngilap ki tiar kitar baki ti ki pendem kam tengi ngiwanra tengi mentang ngemot ban IT hakane ka bit forest officer po yomuro tengi la kali yang ka seng tengi kwa ba menta kum acting siem bangi dang yo semai tengi ngikarban baule acting siem jungi ultrai stom bat unrat deng khong ya kine ki jinge barok khoj bat unrat deng khong ya kine ki barok khoj ki kam ki ba une usiem barem ula deble tengi karban ya une usiem bementa ba unle ba susu bat unyai rat deng khong ya kum kine ki jingti ti parmau ki jingti kiding bi an ki jingti kine ki jaka ki buta bi an tengi iban rap ru sesien bangiru ikwa man support lang yung neus iem thamai menta ba un yai long uta us iem uba pek ngor ya ki imlang kasalang om ba undi ya ki jaka la ne un yai lilam ki jaka Ni na kaliang kaseng mileg jirep ni ngilap hi bat kunjuru ba pulis department kamtam gede ban sintia akum kini kamtam maki di badai ban pek ko kadong kahan kamtam hane ako kabodar kamtam gaji kababun ba kamtam yumi pai ba kunta ni na kaliang kaseng ni ong ya kar police department bahkan simpia ya kum kini nang ba kan te lakam ya kini ki kar baterai tu hang ne apo kadong kathan dahima jirang ko jongi bat kum juru nga pasat jumut ya ki badai kinong pe jong ka hima jirang watla impat yo yau tau yem pura jong ka hima jirang dai nga kwa ba baki taki badai ban pe hi ki jong ke hima jirang kamtam iki waktu iem udah banpek ya kene ke banyak ngene sikmat dengan kwa ba unte lakam iki nang bakan omdan ke jingjia ba ya banja kum hakane kum tang kasni nilap babun ki dekhar ki yami piarenti bat ki khang nanti yangi bangiwan yat nang te ndai ngi ile na mamta ka hok jong ka jai benro jungi nang baka jaka
kaputa ka jungi kan du pat ka kandau ka siap ka jungi te ngi yang teli namar ni kwa ba ka kandau ka siap ni kan du lano ru kumta karpat ya ka polis department bakan simkia ya kane bakan pik bah man kapuar kamtam maka ka don hajan hapo bodar chuto te kum juru ya ka forest department ru bakan simkia nani khmat ya ka benta ban te ya kine kum kine ki cingtre tu jonggi khar barjela kum juru ya ki breu jong ka hima bagan simkia kan pik ya kum kane Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya